Haga jingle ka Euro R1000 R round 16 hapring ka Spain Persia ka Georgia. Haba pai syakane ka jingle ka Georgia kala yo ban Thep ka gol ka baningkong tang ha ka minit ka bakhat pra leng ba ka un gol jo ka Spain ka bala bakla ban Thep hi daw Normand. Henry day ha ka minit ka ba live kundai ka Spain kala yo ban Thep ka gol Pyniakhait leng ba Rodrigo. Badai lamang ka gol baro R tali ki kenhun kia khaj Haduh bukod ka kela step ta marshi gol. Haba pai pat syaka kela min kirang elekai jo ka Spain kila elekai khambha Haga ba kila yo ban Thep ka gol pentam haga minit ka ba san peway leng ba Fabian Rios. Bad haga minit ka ba nyau peusan ka Spain kala yo biang ban Thep ka gol ka ba lai leng ba Williams. Pada shwa ban kot syaka kendai pe minit kata haga minit ka ba pra peulai Udani Olmo la yo ban Thep ka gol ka ba sau nak banta ka Spain. Badai lama gini kisau gol ka Spain galala ban penlimsuk ya ka Georgia haga ka jingle kai round 16 da sau la kawai. Bari orang suk syaka quarter final haga ka Euro Championship mendau snem arah jar peusau. Hagawai par ka jingle kai round 16 hapring ka England Persia ka Slovakia. Haba pai syaka ka jingle kai ka dei ka jingle kai ka ba itanat bha haga ba baro artali ki kenhut kilala banile kai bha. Henry haga minit ka ba peusan ka Slovakia kalayo ban Thep ka gol ka baningkong haga ka jingle kai lengbau Iwan Skerans. Badai lama ka shigol kirang elekai jo ka England ki klem la shu ban penpai Haduh bukod ka kela step wala kila persyang bunteli Henry ki klem la ban penurlong haga ba ka Slovakia ka tam haga kela step da shigol lanon. Haba pai pat syaka kela mit kirang elekai ka England kela elekai khambha haga ba kila yo ban Thep ka gol Pyniakhait haga minit ka ba san peway Henry Deling baga jingerap jong ka VAR u referee claim Kane ka gol namar baga dei ka offside. Bad Haduh bukod ka kendai per minit kirang elekai ka ri England ki claim la shu ban siukuliang Henry Day hashwa ban kod artat ka jingelekai kata ha ka additional minute urang elekai ba kensai jong ka England u George Bellingham uli ban Thep ka gol Pyniakhait kata ha ka minit ka ba kendai peu plusan. Bad dei lama ka gol jong Bellingham la pelong ya baro artli ki kenhun bagini khai Haduh bukod ka jingelekai. Bad laha ban penjalan ya ka jingelekai syaka extra time ka ba live per minute. Badai tang Maria sedang ka extra time u kapten jong kari England u Harry Kane ulio ban Thep ka gol pentam naga benta ka England kata ha ka minit ka ba kendai peway. Bad kane ka deru ka gol ka ba stat tam ban yo Thep ha ka extra time. Badai lama kane ka gol la pelong ya ki rangel ekai jong ka Slovakia bagi klem la shu ban siukuliang Haduh bukod ka extra time. Ha ka ba ka England kala khori ka nam job da ar la ka way bari orong syaka quarter final.